Kublai pi baro akane ka video ka bamenta ka sngi ngakwa ban batai ban pen pi ya ka rukom kamai lani ban yo commission daga ba ditiar lyngba jong u ap meesho tinga hangni ngala de ban install lupa yu app apo ka phone re ngashu login ban mentah ka PC tina ka benta ka jong pi phila ban download yung new app na po Play Store but kanang bakan kloy ka kam na kabanta ka jong pila da pimpat download pila ban klik ya kato ka link ka bangalay ha ka description kanang ba pinyo ban install yung new app ha ka rukom ka baday tina ka banta ka jonga ngan klik ya ka link but kaya lami nga siya ka website jong ka meesho ti anda pila ada ban install pila sign in pinsay iya ka homepage jong ka meesho but di hang ni pila ban page ikitiar ba pair kidan bun jat hang ni tinuksa hang ni bakan nom jrong than ga video ngan klik ya uneu bluetooth headphone hang ni ka dor try ka long arspa nyu pho sau tangka tila danga thit ïadei ngan sayo discount ladang di kiwei pede ngayo commission tila dang klik buy now hang ni sa shu continue ben tiki don artli ki option ki ba phia banjit kawai na pedeng jongki ada pilih cash on delivery ka dor kan dai kumjo hi ti lada pi select ban siu no pada lyngba u UPI app kum bhim Google Pay, PTM, Phone Pay, pisayo yakanika discount rate naka arspa nyo phosau pinyo discount kumban ru pholai tangka taka dor ka ba pinsiu kan dei tang arspa khatwi tangka lada pithit ïadei tina kanika option reselling the order ïadei select no lada pidish kiwei bede select yes tila da pi kat kum ka dor ka ba dei ka dor try jong u pinom yo commission hang ni pela dang pandap arspa nyo phosau ka margin ka dei not tila dang di pede new headphone ha ka dor lai spa san pho ka margin ka dei nyo phone ru tangka kani ka dika commission tila da pi kwa ban yo commission kham he pi sau spa pi yo spa ar phone ru tangka commission now new way u headphone bat nganong pi pada ba wat nom penkiu thani ka dor yo ki bru ki thaj ki jelap te persang ban bu tang ban yo commission ko ar photongka lai photongka ka la biang pi namar ba kam de ka kam ka bakhia ti ban pensumbang ye ki bru ru bikin order tian na pi le sema la kim nang ban le lade yo kidan ru ki khap ba kita ban le na ka phone lajong na ki ki daw yo kampiang ka network la ne kim dan pisa ban siu online ti na kata daw la pi dor ki ha ka dor ka ba kisngu la ban thiet namar ba la ka remplan kinom tre shu ban pha thiet api ten da pila ada ban bu kum kan ni ka dor ka ba pinsio margin ka commission te pisa place order da pila place order kan sawan hakato ka address ka ba pijit ti sakawiru ko abanong ni ba kani ka dor ka ba pi tho kum hang ni ka dor try ka dei arspa sa pho nyo tila da pithiet ïadei ka dei arspa khatwei pio safe nru pho lai tangka kani ka dei discount nru pho lai tangka ti yakibrio la da pi kani ka dor sauce pa kamisho kan sprint sauce pa tangka ha katoka bill jongka ti ya katoka bill an sata ha kato hikatiar kadi kani ka dor ka ba phibu mapi but kani ka pisa shispa arpon riu ka badai ka commission pada kamisho kan sapha shaka bank account ko jongpi hadin nyosngi ba ki brio ki shem ya katiar lada ki replace no pada hapo nyosngi pinom yo commission tilada ki shem hadin nyosngi ka commission ka de jongpi ka sarung shaka bank account ko jongpi
ngangit scam bakan di video ka ai jingmon ka jingman toy phi wat klet man kersaningi na kapor ku bless you pun